Kablay pi baro shkatup kubor jongi kadon Bosco Media Network. Kimat kiba kongsar mentakas ngi kilong. Penher serngeu kibana dap snem kajing siat breu hamukro. Sakhi kiriu nyam ya kajing pelat pat ba ya kajing ruai Christmas sngo sene. Pli berkap ribon uba Charles ya umur saken mau ha parish South Semter. Ban Sango keselong lajong ya ke Delhi FC Hamadan Polo Arkol Flyway. Teman-temannya pai shaki kubor kiba company. Kaseng ki samla puli Khasi Students Union kalawa ekibana dap snem jong jingsha siadyap ya sangut ki breu hamukro haka snem balala hakeleng ki dong jong sor shelong haka arpu tarik unai wing. Kini kibana kilapan kan mau ya kajing lingke kasnam jogi sangut ki breu hamukro nahi ketang suloi jong ki pulit Asam. Mardor ki bor joga sorkar kila wenglut ya kini kibana la kumba kilapan her ser ngeu ya ki pal ba sor shelong. Usama Donald V. Thaba, General Secretary ka KSU. Ulaong, kini kibana kipen kan mau ya ki jingja hakas nam balala ki bala shem ya ki jing im jang sangut ki breu hamukro. Kinong alam ka KSU kila lengo ngan ya ka jingle ki bor jaga sorkar jela la kumba ki tieng bat her serngeu na kini kibana. Usama Donald ulaong, tangi kibana ki bor sorkar kila tieng haduk kat ni kat nutam kan tieng banyatai haka mi jingakran halor ki put kisam jaga jela bat ki bor ka sorkar Asam. Ulaong ba kajai benriu nyau terap kadang dan haka jingleng tak hadu benda penbetlut ikiput kisam kajela. Mata sengi ka apa tarik jong mai bieng hajar fly ketika sengi ha ka ba jinja ka besnusi belaja pro ha ka ba sanut ki Khasi ki ba yang banyada ya lau put usam kelam dan ginu-ginu kitir le Henry kila syasiat ha ki forest guards bagi Assam police bagi ladu lo ya la ka jong jingem di ila pelong gijing epi macam senam ban mentau senam ngile yakani ka poster campaign gejungi ka bana campaign gejungi ban ai kata ka tribute ini gejun mau buram ya kini ki sangut di bala IT yala ka jong gejing em na ka benta dari bat kejat indri bat kani gejing le gejungi kalong tamba nyin ai buram ini untuk tribute ya kini ki sangut bat kumjuru ban penyok snow kan mau biang ya di paradok parasnam ba kajai benriu gejungi ka dang yaidon ha ketemir ha gariat ha ka bah kan kun kopor nila masak tombor namar nilai i ke beja halang pi nilai i ke beja po badan umang nilai i ke beja hati apa ajan blok 1 bat beja po mukro ala pangap ta ter man pestu iki ba nyemde ba sosngan reng di banlong di balak kre ban yang naga benta kari ban kajai benriu ini kejingle kemengiong ka ditang ban su le buram ban kan mau ban kersiu ya ki parado parsnam ndrei kalong ki ka belungo pade ba dan hakikat tu kan ni ki than jong ka sor sulong ka bengiwa na kalyang ka sorkar kaile ban weng ni kini ki banas ki ba nilawa mangi bat kani ka perlungo ingi ba balai abangiwa tangi ki banas ru ki weng ki mailat haba ni jui ba ki kan hun di bamdeng nak cek beri ujungi kiwa ki banners ko po kendai lat hang tu roundabout hang tu ndrei unjudan baweng i badagi benai kini abek yang tu ndrei ujungi mene marsunwa marsunweng dekani ka penperkhat ba yo lesi namar ba kadang dan kini ka program jong ka tenat sorkar ngui tenat sorkar ka ba ki briu ki he ki han khamtam na keleng ka than stai lamingi bat ka ri India hi ki wan sini bene simbenta ha kata program yo lesi ke sorkar Meghalaya kam kwa ban pini ba kejela ka jongi kadon hapadeng gejing sak tombor kadon hapadeng gejing sak ban ben gejing sak peniap na kapor sakapor lani kala ban long ru ba lesi bagidon ki he ki han na Asam hakaba la da ki ui maki kini ki posters ki jongi ki banners ki jongi kan penting ya ke sorkar Meghalaya yo ki sak kan hit ne ki sak mai ha ki he ke sorkar Asam tika jingkeli ka ba nyihap ban perkhat menta kalong ba lada tang menwa ya ki banners ru kimnut ban pedi khmat ka sorkar Asam modur onde ki ladon hamid juga jinga kram ban bek put usam paramaki hatu kimnut ne kimnut da ban ang sentur ban kam ya ka mukro ya ka lapangap ya ka khanduli ya ka langpi bat kumtar ter ki ba ki than khaput badan hap pedang jinga kajia
Vicar General Shillong Archdiocese Reverend Father Richard Majau hakajan made arpoi tarik nai wieng ula pelat pat ba ya kajing roi Christmas bala ai kerteng sngau sen ai bala roi ka samla Venetia ki warshong ka khun juga kong Bridget warshong barba Silvanus Karsentio hakajing lang ka bala long haparish hall nong mansong hakani kajing pelat pat ba ka music video ladon bon ki reuniam ki ba kuntop yo Reverend Padar Pascal Lengdo parish priest Reverend Padar Pius Thirujil CMF, Provincial Province, Northeast India, Reverend Padar Julius Kurba, Reverend Padar Joy Pulikal, Parish Priest Parish Maupan, ki he sorkar kinoyalam balang bat ki palba. Haga jingkran u Vicar General ula yaro e kasamla Venetia, kaba la shisha ban kiu shakani ka kerdan ban priang ya ka jingid belai lengba ki surba tiang jangka, lengba kini ki jingruai show mensim. Ula yaro ru e ka yeng kasam kabala kershan, bor mensim ya la ka khon ban poisha kani ka thong. Ulakit bok ya kini ka samla bat ya ka ying kasam bakin nang say ki sap ki phong bakkan sai ban penken mau ya ki pal ba ki basngap ya ki surjing ruai jangka ban wan khamsha jan shu shau blai ulong ru karwa ka siaw ka de ka jingwani blai bajanai ka bakan nadu ka do nur jang ki breu ban ai ka buram shau blai Vicar General ulong ru bakalong ka basngau tenat bat basho mensi ban priang buram ka Christmas lengba ki surjing ruai ngau sen ai ki ba penken mau ya ka jing pen im jang ublai ya ki khun ban reu ha ka ne ka slap perthai video jong i Venetia workshop ketika bahas skokmen hadu kata-kata kejirwai ke baitenan nang tapi jirwai ke skotenan ha bat ko boy frabastel na try kini kelapran askan bahaya ke kejirwai kenang bagani ke Christmas ke batemai nanta kan jamun taus nem kan dagui ban kan sia namar bunsin ki jong berbuat Christmas ki beri ki berkat berbuat na batai na de ngani betian ke cuti batemai ngani betian ki jangan ki batemai kita kini ki berkat jong Christmas Henry nasu ki Kristan pan kini ke Christmas ketika Christmas ke ba ini event untuk kita buat kiwi beriyo, kita biar dia kelar ke biar kiwi dia sih kita kambang. Tiada hakini jamian nak kuat pan congratulate dia i Venetia ni kau, nanti ya ke hian kesani barak kuwi kita support Venetia di event untuk memberi pun kuwi pi ya ke dia sak kopong getting start ke bah lokal pang bah. Nanti di event sungguh rumah badan pun kiwi berani kiwi sak kipong. Kibiyok parkay ni kumani ka support ka biyok ka naga family pina ko support biyok ni ka support kali ka kraw ba hadu ka tak boble wa na bataj pi nakata kadaw ka boble wa yi ko kini ka sak program bahaya kan
Haka khat khandai trik nai wing uba Charles Pengrop MLA nong thamai bat usong konor ba menshwa ka ying dor bar thau an ka jela ula play bat khab u ribon hakmat ki pa riunget ka balang Catholic ka St Stephens Parish South Semper ya umat sakan mau hasenda ka ying mane jong ka ni ka parish hakani ka sngi la don lang Most Reverend Archbishop Victor Lingdo DD Shillong Archdiocese but Most Reverend Wilbert Marwen Bishop ka Noston Diocese ya uni umat sakan mau la kerku ba duai pirat da Most Reverend Wilbert Marwen Bishop jang ka Noston Diocese Reverend Padar Leo Mary Lindam Parish Priest ulapan pau ya ka jing kemen hakani ka sngi da ka baong lengba uni umat ki pa riunget na ki arteli ki parish mau senrang bat South Semper kinya tesong teli mlon ta ka jinget ba jing et markeliang kau blame kau do ye bandang ta pede nang ta pede ngi ai kublai lang ya baro ki mystery ki blatre shitom nang ta nga ai kublai lang ya baro ki nong le baha jong une umot ki balai shna bat sngi bat mit une umot imat tanga po lai tayo lar yeng kemdap si banairu te ki latre shitom te mentahi kumne bandong penslam nga khot no ye iba Charles bayin ot no yo neu ribon bat badai kwa ban kren chicken tien Argentina ha kilang baro bat menta pat nya khot ya Most Reverend Wilbert Marwen bayin pelong ke ching duai ban kerku kerdo ya une ban penbit penbiang bat pikan mau yang ni melong ke lenti ke shisha ba ke jiem inya lenti berbor ban koi shemi ai ba men gamen ringus masuk her ya kan ke parish ya ke pachomi ya ke lingdo ekonomiam batre hangi ko kanra ni pa nami ke por men kerku ya kan ke si ke bakmen dau kres u try jongi amen Mencawas Bishop Usenrek kerku kerdo ya ke git ya ke surat ke bacamai badlau ne mat sanam hane kane ke surat jongi bakane dijaka balau kuwe maaf ke belas ne wani bawajalang wani sikcing kan sioi rei doan ke belas ne amen publai ko maria kucingai ne kran bathan ke kuwe tan ke kense lakar kuwe so ko jong mau jisu Maria Putri Joglei Juan Ta Chinong Ko Menta Bedepo Kincini Abcuni Amen Tuan Wai, Tuan Tuan Jokwa Penamor Penamor Cikut, Jokriang yang ada Cikwa Cikatu Karana. Saya Cikatu Cumi Halor kan Paris Halor Cumi Wei Pei Wei. Dan Chris Utrai Cumi. Bagi Cikatu Cumi Penamor Penamor Tuan Sri Bakot Ketukan Doi Di Baro. Amen. Bagi Haji Bagi Paris. Buat hang neru ni ai ke jing thapti yo lokal MLA chungi bel pendap ke ni ke surat haulab ba lapsan men akan jik-jik jumlai khamta man jik-jik yang bagi ban chukri yame ai bagi kyu jinan tista kamri ngaparthai di pani kini dau pres putra chumi o pa chumi nam ko chumi sanwan Ka football club mapaunam ka jela bat jong ka nong ba ka Shillong Lajong haka arpu artrik naiwing kala pendam bat kertiau haka jinga kun India League ya ka Delhi Football Club Hamadan Polo la Arkol la Iwei kinangale kai ka Shillong Lajong kila shim kabu pura ya ka jing kershan ki pat ba nong pet kai ki bala aiman sim da ki jing perta bat ki jing thap kti ba jam ban penjam knap ki kertong joga Delhi FC kani ke jinga kun kalong ka ba shongshit hadu baki pat ba no pet kai kila pen khi lang ya laki kjat ba don ki bala kenjat ki shuki haba kila pen le jing mut kliau shamadan ya le kai
Haka kelas step ki kertong jo keselong lajong kila penpat ya ketem ya da juki full block ke Delhi FC bat kila yo ban penki jar ningkong. Marialot kabol hajar ki pat ba kila kem ding ka jingkemen bamdan pertaisu. Kamadan pulu kala sawa da kasurisa ba kenhoy yaro. Ke kelas step kala kut tang da kanika gol na keselong lajong. Kajingale haka kala mir kala kem jingklut suki jai na baro arliang. Kensan-kensan ki kertong ka Delhi FC kila penkendet benriu kumba yu tedong beseng ya ki kertong ka lajong haba kila yu ban penprai ya ka ketem jongka bat penpai kala shikol la shigol. Kajingale kala ne tedan haka jinge ksa sharum shaneng. Haka por balapoi haka temir jongka minit bakhadu haba u referee ula pet ya ka baji kti ban ka anye ka whistle penwai ka shlong lajong kala penki ya ka jar jongka Delhi FC haka sin ka baar. Shen u referee ula seilut ya ka leer na kitor bat ula kaan ya ka whistle ka ba jam man penbena ka football hamadan pulu ka lawai. Ka shlong lajong kala job da arkul laiwei haka ni kasngi.
Haka RPR tarik nai wing ki dekat kan National Cadet Corps NCC jang ki samla pule ke Nongstoin College kila yo jang hikai ban pentebet yaladi haki jinga lekai kiu lom ki ba kentup ya ka zip lining, rappelling, rope knot, bat jummering. Ya kini ki jing hikai la penlong haka jaka balakot Kendom Mela Adventure Training Center and Eco Tourism kabadon hasnong mau Ranglang Southwest Khasi Hills District. Uba bila star nong seed ubala pentebet yalade bat yo ekakerdan National Mountaineering Climber ulalong unong hikai ki buit kisap na kabanta ki NCC na Nongstoin College. U Associate NCC Officer jaka Nongstoin College ba Ruben Ker Nongrum layaro ki jing penyat ki bala ai jing hikai syakini ki samla NCC na kaneka college. Ulapan pau ke jing kemanda ka baong lengba kini ki jing hikai ki samla NCC na Nongstoin College kin sedang ban it bat ban bang ki jing elek kai kilan met ki lum ki wa ki riat ki ram bat wat ban ki ki maulong maute. Kini ki jing elek kai kilan met kilong ki ba mento ya ka bor met ya ka bor jabing bat ya ka bor perkhat perdan jongki. Ngis ngukban ya kabang iyo kum kaneka lat ya kabang iyo banwan ha kaneka jaka ha kabang iyo ya kaneka training namataka adventure mo bar ha juk por kam semlong tang namataka adventure ten rai kalong paden namataka ki kenjaban rescue lane ki life saving skill iyo ban land manang ne iyo ban yo idea kum no bangin le lada ki don ki situation ha kabang ide ban yarap ya ki ba don kam ki yarap tengi penpau ke jing kublai ru isar ya kaba layo ban ai ke jing hikai namta ini ki kena NCC ki jongi hakba akan ne kesengi kumta ngi layo jing hikai sibun hakba dei kumno bangin te ya ki telai hakba ngi penon kam hakba ngin hier lan ngin kiu ki mau lane kaba dei ki building ki e brokhoi hak ki por badon kam nang ta susu ngi yo ru jing hikai hakba ngi yo ban le ne sip lining te kelong ke bawa pensung tenat ya ngi baro ya ngi ki kena hi baro khoj bat kum ju ngi scam bangin nang yo susu ya kaba ngin sayo ban wan biang ya kaba ngin nang kham tip susu kum no ba ngin penon kam ya kum ne ki jaj training haju por kelong hi kum ke sport ru ha kaba la don ki kena ki ba sengo kuat mo ya kaba kin yo ban fokus hakum kene ke judge sport te kunta kin yo ya ka jing ngich kambo sar long bolak loy ya ka ba ai jing tip lada don kuno kin ja training lane kinu ki kin ja competition bat lada dei hakin ki bentar ngich kambo sar long bolak loy ya ka ba ai jing tip bat ngin ngiru ngilong ki bolak loy ya ka ba ngin trilang ngich kam ngin sai kendu pat hakui kesengi hakui kepor bat ngich kam ki training ki berang kambun susu nginang lawan yo te tang kini tin niat te boleh sponsor ban ngej kam ba pinang la ban kampen yar kampen he susu ya kan ka training ke jongpi ban ngej kam ba pinang la susu banang contribute ha ke society ha ba dei berkeneka bentah boleh sar na yang jonga i bade ka ban ai ka ni ka training ka ni ka por nga pan pau ya ke jing dokumen ka ba kraw ka ba dei ringkat bat ka ni ka training ke bangi yo hakni ka sngi lengba da ka jing kan mau ka jong phi na ka banta jonga bangan ai ka ni ka training hakni ka por nga sokmen shibun ha ka bangi yo ka ban hikai kini ki samla ki jongi nang ni na po jongka jela ka jongi di khamtam hakni ka por nga sokmen shibun baki NCC mo ba phio ya ka bakum kini ka training ka ba ngayo ya kaban hikai hakani kasngi kane kadai ka sin ka balai ka bang hikai ki NCC mo henry naka benta jong phi na po ka NCC jong ka Nongstoin College ni kadai ka sin ka baningkong ti kumba phi ongin sanang peteng pat haki wei pat ki por ti ngiru ngi nakadeng jong ngaru nga kermen banginang yo susu iki training khnang ba kanlong ka jing mentoy ki samla nemar kani ka training ke banging yo experience kam de tang na ka benta ba nam ta jong ishimet bangin kamai pisa henry ka de ru ka we ka jing hikai ka ba ngin smothu bat ngin syampang ha ka ba ide bat ka jing long jing man jong ka mariang kumno bangin la ban burom ya ka mariang ka jongi kata gari ka we nang ta ha ba ide bat ka sport ru ngi dor ru ka ni ka sports climbing competition di kita ru kumba pila ngi senang ya penting
ndang ila iyo ya kata puar begini iyo ya kapan penong ya ka sports climbing competition na ta habai de rengkat bat kini kikam jong kini ka kini ki adventure mah habai de rengkat kini kikam adventure di kini kitiar ki bangi ya pendon kamantaan kini ki de compulsory back adventure di kumtu kumbang layo ban batai kini ki kena samla jungi menta ba ngala batai sepang ka lifetime nang taga strength nang ta kini kitiar kiba kila ban kit mo ndei ban ting namar kini kitiar pilong kila peka ki nyin senang yo ru shu kitiar bangin nang la ban nang eye training shu Kinoyalam kasenjuk ki kentai Katolik Shillong Archdiocese Zone 7 kila penbena banlong kedor bar pelun juga senjuk kentai Katolik ha parish Maubri ha ka ar bat lai tarik uno pra ar hajar ar pulai. Kinoyalam kani kasenjuk ki kentai Katolik kila wer bat kerpat ya baro ki para dekot na ki parish ki bahap ha kani ka Zone 7 ban wan banashim bentar ka jing shongshit bat ka jing rhem mensim sha kani kedor bar pelun ka banlong ha ka ar bat lai tarik uno pra ha Maubri. Kajing buon ki para dekot ki batu chakani kador bar pelun kan yalam saka thong jo kajing job ya kasenjuk barok away laong kinong yalam ka Zone 7. Tika day ba kador bar pelun jong kasenjuk ki kentai Catholic Shillong Archdiocese ka Bahinyo kan salong menta usnam haka ar ba lai terik December ar hajar ar kulai haka Zone 7 jongi haka ne ka parish Maubri. Ki delegates na keleng-keleng ki parish kin sapoi hakasni sajan kata kadai artarik u December. Bat hakasni ublay ngin sedang dakamas bukuat hakapor shipau beji. Hakaba imos Reverend Archbishop Victor Lingdo in salong inong kenya barang ba hakatay kamas bukuat. Bat hakapor shitengsi and sabot daki cultural program bat kiway pat di program. Te haka kerteng kesenjuk ki kentai Catholic Shillong Archdiocese ka Zone 7 ringkat bat ka Maubri Parish ni khot bat ni wers ngobha ye pi baro sya kate ka dorbar pelun bat bapin yawan ban shim benta ha kate ka dorbar ni wer kerpang ya baro kilong kemi khamtam namar ba kani ka program kadai ka program ka bakerpang jong kilong kemi tidak ka jingker khu jong blay ngin say syamlang ha katay ka sngi lai tarik December ar hajar ar pulai ha ka parish Maubri tengi khot bat ngi wer biang ye pisa si senpat ba phin yawan ban pensit pensengai lem yang ngi kilong kemi kublai sibun kublai siajarmu kublai unker khu kerdo ipi baro. Hadirin kajing mi surok jong kinong tray Asha bat kajing sangi tray kam jong ki la katu kani sngi ka menteri ka kwat ka khya Dr. Amprin Lungdo ha ka arpo artarik naiwing kala khot ya kran ya ki Asha ha conference hall ka sekretariat ha ba kran sikela pathai khubor ka menteri ka loong ba kajing alang kala long ka basaiso bat la shing ru ya ka rai ban thau no da ka committee ka ba kunthop bi kinong ya lam snong ki officer ka National Health Mission ki officer ka Health Department bat kinong ya lam ki Asha ban kami benya ya ki jing ki baki Asha ki akundu kani ka jing alang kala rai ru ban pentre kamno da ka community based health incentive batmai hapo lai benai ka ba kunthop ya ka jinglut jong ki Asha ha ka jing tre kam jong ki Kaliang menteri kala pentip ru ba na kaliang ka sorkar kan kentiu 1000 tangka si benai na lor ka tulop baki juyo. Ka kong amprin kala ong ru halor ka jingud ki Asha bam juyo iki incentive ba ka sorkar ka juai en sa thong de ki komiti ha ki district ban wal benya ya ka daw ka ba penlong ya ka jing penslam ban ai ya kini ki jing mentoy. Kejinggelang ka ba nilala ban smuthu kam benya ya kata kajing dawa jong ki Asha ski jongi haki jing ya kendu jonga baki haki pra benai shiteng ki beladep ngatip baki babun ki defect sa ka system kadon kata kajing sngo ba ki badai banyo kata ka fix honorarium ru haduk mentak ki pat yu tinggi laya shim kita ki jing ot jing nam jong ki Asha kabakalum lang ya gini ki bon benai ki bang ya kenduk sia kenduk pergi
Tingila ya rai kawai. Pahabang ngipan na kasorkar kum ke department ya kanu ke jing penkeu ya ka bha jong ka jela na ka bentak kinu ki sectors of workers kadi bendon ke justification. Dei ban shu ong kila le surong ai no eki kata. Habang ngilek siya ka sorkar kami, siya ka sorkar jela ngilek da ka justification. Wala si kita kijingi. Hapreng gini kijingi bro. Kajing do no jengki kita ki schemes ki pemanswa. Kata ka Meghalaya Asha benefit scheme, ka Meghalaya maternity benefit scheme. Kabaki yaray hakisnam ki baladep. Ban lam no da kata ka incentive hakajaka jeng kita bro. Ngi kum ka department ngilap ra hakmat jong honorable chief minister haki artli kijing yalang ki bangidon menen jambi but menem step mat ngilarai bangin penmino ya ka skim tumai kaban kuntup yi ki jinglut jong ki asha hakapor baki hapseu bai kali jinglut jong ki asha hakapor ba kira yi ki nongpang syaki private institution jing sisang ngimdei ban pendu iki kum pataru ngilarai ba ngidon kamru ban ai kusnam lani busket ya ki asha haba ki penduna ya kajingyap jong ki longmi hakishnong ki dong jong penduna ya ka jingyap jong ki klong ki ba hapo kashi hajar sni hakishnong ki dong ki ban ngisngau ba ngin ai kerteng thma ya ka ni ka incentive bangin ai ya ki asha hakane ka way ka kantin ka boong community based health incentive ban pen iba ka sorkar jilla ka don kamru ban kami ikini kijing do ba chuki pada ka jing yakran jungi menne ka step ngiyo iba plan dang bon ka kendung ka kendram kita ki gaps aka implementation systemic gaps ibangi haban kami no tingin form ya ki committees abadon bentalang ki asha ki village health councils lani ki dorbars ringkat bat ki officials na ka NHM ki officials na ka state man la ka district man pet ikita ki jing jom kini ki asha but nang ni syakmat ka NHM ka baju sew arpu arklur nakabtaki asya kanyay sew at arklur ka sorkar jelapan kabaju bay katnyo klur yigi jinglot ban ay asya kan pelut no arpu klur hadin kata kajing increase kane kajing penkeu yaki incentives syaki asyas halor kane kajing khot jungi ka sngip tumai ka boong community based health incentives ki asha kumbakalong kila nget bat kila ya smuthu lang ba don kam bande kata bat ki up ya kata ka jing betha ka batikna haka rukom ICT syaka ngasha union ya kata ngila ong bangindle apo ka atenta tam bat ngis ngutunat cibun bagi asya bro kilaya rai langhang ni mentan mandik pai syaka kam kajam kanu kabaja hadin kani pedekan ingi du penginya kana bat ngi kum ka sarkar ni ong hakini ki nadu ka lai phau trik jong ubnai Oktober hadu mentak kasni ka what is the date today Arpu lai tarik bunai November Arpu tarik bunai November ngiladu ya kecing im kilo ni kat tu kat ni ngiladu kecing im ki kena ki bahapo ka chi jas ni kat tu kat ni ngimna bansya ya kene panja bat ni kermen ba kecing ya keren cing ya te kejungi hakani kecing yalang kan urlong kumbangi ya te bat kini ki committees ki baper ki bangin thau ki districts kin kmino ya kita ki gaps kumno ki asya ki badi banyo fixed incentive arajar kampoi syakam idi banwa balik long ta kumno ki asyar ki bayarap iki long kemi ki bakakhun hayeng kat kum ka kendon jo ka NHM
balik kim yo itu insentif ngitip mentah tikin ya terbahaya kita kijing tunah di distrik si paper bat ngakermen manang ni syakmat kita ki village health councils lani kita ki dorbar kerpang nakam tak kokot kakia hakishnong kita kinyarap bat kinya tray kinya betul ketilang bangi ke sulkar bat ngin la ban suthu ha ban tray ha ban penkiu ya ki indicators lani ke jinglong jingman jong kokot kakia hakishnong port ni ki asya kumbalai benai ka slim e namar menta kalau ada pa ke jingkut jong benai November kalawan ke Desember ke babun ki syuti yo kumno ngimla ti hendrai la kumno ru within 3 months adin bangi syong sebagai dorbar kan disunjuk jong ki dorbar sana bangin pen iya ki bapet ke jingpan jo ki asyar ke sudon yang rim tingin pet lu saka ide ke pengila penile pat kisnong ki thau nang bakini ki BHCs jongi kinyarap ingi kum ke health department bahkan deliver bahkan improve ya ke sistem sodong jungi ka fixed incentive under another head jumlah ban chupen ki tingila khot ya kata community based health incentives Jadi kawan 1000 kan hak kata. okay Lepas tu. ka justify ya ka jingpan ka ni ngin base sa kumbapra hajar point something below. Exact numbers will be calculated. Number 7,006 ashas are there. Ting yo jitip gini asha mentan ru ba ki babun kisnong tam lay ha kapsor lani ha preng kasor hibam don ki asha tingin ha pet kita babun. So approximately ngin saya pet ngin saya yu tambah honorable chief minister kajing pet kmi kujong Huang baka don rim bat minde ban suya persyatan ni na ka department rumila present yu ha karukom ko babyang yung wat su ay tang namar kipan so ay na ka beta kini jing lut jing ki asya ki papilut ha ka jing yan jong ka kam ko jong ki Nak tunggu dia ko asa kalau bukan kentiu ni nak raja kan jadi dilong nak sepati bakal kajing yakana jumni nila yakana ba kan kêu approximately ka fixed incentive shi haja kabumot 8 plus 1 kalong yang haja Henry dia kita ki incentives ki jom kiru nang khmi shushu plus minus nimla on tip namar ba it depends on what evolves kata kajing yakana jumni Barak itu ki kuboy la poish kabakun tarhado bangin daya syambia kublai shibon.